Ulay yapi iwe pa iwe yang subhay yapi siya kani ka Amen channel Amen faithful and true kani kasingi ni ya keren siya phang kajing snutu ya kamon kajing play ya kabay sim naka Catechism of the Catholic Church nadu ki paragraph san puway hadu under pusaw but kajing keren kabay sim ya kane ka jinghikai jong kapalang umno bangin snutu ya kamon kajing play na kabanta jongi kamon kajing play but ki kendang bantip ya kamon kajing play ha kajing im kajongi kum ki breu ki kendang ban long kristan kamot ban wat ya kamon jong play hato kata ka kam hato kata kam day keba ngi juong haba ngi tuwai kajing tuwai ko pa jongi kan long kamon jong me Henry Pat Bunsin kane kajing kerpat jongi ka kalalong kajing ino jongi ring isu resign no yala de kumta ni ong ke ai ke basniu kala jianga to kan long kamon jong me kata kam day ke ba ublei ukwa bangi baro nin long ki ba kemen kamon jong u kalong ba ka himai jong u kan wan ka himai jong kajing bisar hok kajing lai lui bat kajing suk ya baro ban duai baka himai jong blei kan wan kalong ban long bala kre ban impura haka lajar kata kamon ublei barabor kan buram ya kamon lai lui jong ki brio kumta ki ai ki kendon da ki bangin tikina baka jingle ubriu kan long ka jinya day bat kamon jong play ka kendon panikong ka badai ya ka jing im ba posak jong ubriu ka jing kemen bajiliu bat ka jing suk klempet kata ka jing kemen bat jing suk kala ban pau tang hadin ki por jong ki jing atatin bat ki jing ele ba shapok lakataru kamon jong play kamla ban pendu ya ka jing suk basyapo jangi kata ka jing suk basyapo kamut ka jing jai ngila ban syam jing suk wat haba nia kendu ya ka jing long jing man ki ba ngim sngau la ban syak kade ka jing kemen men sim ka ba kham jeliu ban ya ka jing ke phalo ki jing kideu saudong jongi ka weipat kendon kalong ba ka mon jong play kam long ka ba mar khongpong ya ka khubor jong ka gospel ublei umla ban pha yangi ban le ya ki balong mar persya ya ka ka ba jisu ya thu hangi ha ka gospel ka kendon balai kalong ka jing ya long ka wei bat ka balang ublei umpen ya pher ya ka jing kren jong u hak ka balang bat hak ka donu jong man la iwei ba iwei ngam la ban le man le ban le ya ka mon jong blei kat ba nga don brobor hak ka jing ya ka jia bat ka balang jong u lajar kata kani ka kendon kalong bangin long kiba adkar lani kiba husiar ujisu uong enda omen sim ke jing shisha unwan un sayalam ya pi sha ki jing shisha baro gospel kum Yohanes nong khandri khot khatlai kala ban jia ba u kristan un long kham hakmat ban ya kabalang ha kabaya day bat katuk ani kibenta jing kai ani doktrin lane haka tip hok tip sot moral niyo i ya kanuk sai jong kane haka jing im jong katuk ani kiriu khoi
Ikan mau ya ka Catherine bakui jong ka Siena. Kaba la ai jing kan tho ne le ne jing mut how upo ne kupa bakui. Henry ban long kama kamat ban ya kapalang kadon kam ya ka jing sungurit ba jiliu bat badai shisha. Ka kendon ba khatu kalong ka jing atiblam. Na ka banta u Kristan ka jing atiblam kalong ka banta ka ba syapo du jong u pat ka jaka pa kentang jong u. Hamta ubriu ulong tang marway bat ublay. Ha kaba ka sur jong u ka sawa hapo ka jing jiliu jong u. Gani ka jing tho ilam siam ha ka paragraph siajar jos pa nyo puru jong ka Catechism of the Catholic Church. Om don ubalik mar kongpong ya kata kasur. Watla kata nyimdei ban klet ba ka jing yatiblam jongi kadai ban yo jing pensai. Ka jing yatiblam kadai ban syak yalam da ka ikhtiar hikai jong kebalang. Paragraf siajar nyos pak pusan jong ka Catechism of the Catholic Church. Kamon jong blay ba ka jing lain loy. Ka jing keli kawan. Kumno ngin pendon jinga day ba biang. Hapdeng kamon jong blay bat ka jing lain loy jong brew. Hato ngim kut no ban long lain loy. Haba ni le ya kamon ublay. Lada ngim buri nalade. Ni la ne em ban ong. Pada kebalik ya kamon jong blay. Ngin tikna ba udai ma uhi balik ya ki a nak bentai jongi. Om da day kumta. Lajar kata ni la ban tip na kijing kendu ha kijing imba da kijing sungu ya u ni la ban long ba kham lai loi bat wat ban san ban roy ha kijing e. Naba ka ba hakliar tu jong kijing lai loi kalong kijing e. Haba arngut ki iwe ya iwe pat. Baro ar ki sa ki balai lui janai. Kane kaju kajia hapde ublay bangi. Namarba ublay ulong utlong jong kajing lai lui jongi. Kadai kajing ai kebangi yok pediang lau. Kumba umelung hol derlin ulatho. Ublay ulatau ya ubriu. Kumba ulale ya kirengkau. Dakapa uken rano shalende. Hakaju korukom baka kemi akan rano yala kakti nala ikon jongka kenang ba inla bantho dalade. Watla kata unong tau ino yangi marway. Udang sa dang ne bat kajing lai lui jongi klam da sim no ya kajaka jongi. Ulong kabor makenet kaba kring yangi syau. Ki barok kilong kijongi. Day mangi ki batau history. Lajar kata ki barok ki day ki jong blay. Kajing lai lui jongi kalong kajen ai ba phatam kebangi yo pediang nau. Kumjuru utrai utain ya ki jing bakala jongi haka saindur jongu. Compare ya kajing mi na kajing bakala jongi. Udon sa siliang jong kata ka saindur. Kumta ngim day ban pek ya ka mon jong blay kum kajing ya tenju bor bat kajing lai lui jongi. Habangi long ki balai lui shisha. Ajar kata bun sin isya ila day banton kendon da kajing sungu yo blay day ma ba ai yangi ya kajing ai jong kajing lai lui. Kumno pat ki jing jia rengkat sapang jing jia rengkat kumno bun ki briu ki kili yade kumno ngila ban ong ba ki jing jia rengkat ki ba ngia kendu kilong kamon jong blay pat kumno ngila ban penya day
Ini reconcile ha reng ong ya kini ki jing jia bat ka jing pha jong play ha ka jing shisha kene ka jing kren kambia ka jing long ka ba dai ban don ha kum kene ka jing jia ka long ka to ka jong ujo ka jing long jong ka jing mane ken ma po ujo u ya ya ka ti jong ka hok hakmat jong blay bat baro ki jing lanot jong ka perthei ki hap halor jong omla ban sing thu ya kata hadin ka jing puson bacalan bat ki jing ya tai bo bun sin bat ki parlok ki jong u ula priang ya ki jing ma ya jong blay da ka men sim mane ya u ban dem mane kamut ban priang ya ka jing bha jong blay hakmat jong u ka jing pro jabing jongi kalong lengkot palat ban siu thu ya ki ei baro haba ngia kendu markmat bat ka jing maya jo ka jing snio nimla ban yo kano ka jupa wa penhun ya ka jing mut jing perkhat ka jongi ngila ban si ong tang kunde bo ublei umla ban long kadau jong baro kini jing chia ba jen jar balanot na ba ulong ublei badap jingi ni hap ban teng ban e ya u klam das no thu ya ki e ka jing e kam da don kam jing ba tai len ter ya ke jing chia ha ke jing em bun sin ni ong ba ni dei ban wat ya kamon jong blei ban wat ya kamon jong blei kamut ban kili ya de ka ei ka ba u blei u khme len ti na nga menta kam dei ka jing kili ban yo i ya ka jing jia bakalong kamon jong u blei henrei jong ka jing kili ya de ka ei ka ba u blei u khme len ti na nga hakum kata ka jing jia ka jubab kalong ka basuk u khme len ti ya nga ban jubab ya kata ka jing jia da ka jing e kumta ngan la ban shem jing suk jing kmen wat ha pedeng jong ki jing jia pa pangnut na ba ka jing e ka ai rong thmai ya ki e bar te kumta ka jing kili chi sha ka long kumno nga e ha ke jing jia ki ba e ha ke jing duai ngan la ban yo i shai shu shu la da nga kili ya la de kumno u jisu unjen dalale hakum kata ke jing jia ma uru ulama ya ka jenjar ka sosat ha ke jing im jong u henrei ulayai ne ha ke jing i jong u hadu ke jing ya ha ki por ba jing jia ba e nim dei ban artatin ban ya thu ya ki jing kuslai jongi hau trai namarba u e jengi habang ya thu ya ki jing kuslai jongi bat no i paralok lani inong ai jing mut jing sne kini ki jing e kin kelalong ki pasting ha ke jing ya kren ne na ka wei ka onut pat ka wei bat u jisu ngin pan na u ban ai yangi ke jing klain ban roi ha ke jing e nang ta ngin sa sha yalam ban ong na ka banta baro ki bala jialong ki bala det ngas ngongo ban na ka banta ya baro ki ban sajia ban ong hoi haba arngot ki briu ki sho jing e haba arngot ki briu ki sho jing e ngila ban ong bakane kalong kamuan jong blai ngimla ban ong shisha kunta kalong ba shisha ba haba u briu bat ka briu ya sho jing e bat khadu kin ya poi ya shong kurim
Kin don ya jing sngau padai ublei ubalaya lam ya ki ban ya kendu iwe pat. Kin sngaungu shikadei ya na kabanta kata kecing ya kendu. Kim long ki baba kala. Ublei ulong katendrai jong man la ki jing omat jing e. Lajar kata nim dei ban klet ba kecing e kadai ke ei ka bangi hap pandai. Kecing e kadai ke ei ka ba ni hap pandai. Ki don ki briu ki pomla ban penlong ya kecing ade kurim ka pasup pakamen. Wat lau samla ushoy jing e ya ka samla kamut ba yaki lamang mar klem. Endon bun ki wepat ki kentei bat kiba unjin dalaya im syukurim hakajin kemen. Ban i ya utanga neka tanga kamut ba ubriu ne kabriu udai ban pendep ya kijing temu jing kwa jong tu i wepat lemne ba ne ka dai ban syak yalam ta kijing sngau jong ne jongka. Ban i yala i tengah kalong pantai ya kejing im jo kejing yai ne klem jing shet kela iwe pat. Na kejing pet men sim. Ubre ula ban ong ngas ngongo ya me go try na kabanta pamela yalam yang sya ini dan itu ibreu. Wat lada ublei uburom ya kejing la ban lehi ya kano kejong breu. Udai ma uhi pat ya uba nila bersngongo namar pa ulong utlong jong ki e baro. Ko men ko para ini gide kijing ai lomba kijing puson pat lomba ka balang ka hikai yangi lomba ka kwat nyam ka krau ba ni ong pareng the Catechism of the Catholic Church kumno bangin siltu pat kumno bangin priang ya kamon ke jong play pat akan ke singi ngalayo jing siltu ke si sha kata kamon ke jong play na kabanta jungi kublai sibun ya kapor pa pisngap ba ne kermen ba pil yo ya kaneka jimontai ba jingkai kam dei ke bami nanga simet kene ke bangara banga ai lem chapi ya ke ke banga yo lengba jong kebalang palapa jong ketin jong blai tu try untuk ku ya pi iwe masngap ya kaneka channel amen badai Sapang uji suhi kane ka amen channel but ya ka kajing shisha ya kata ni kwa ban wanra shapi ka wei kalat ban yalap ban ya lam lem ya ki parabriu shauble utrai ukurku ya pi iwe pa iwe